leh noh phi ïa ktah de ïa, trei de ïa man ka sngi phi. Nga ym nai nang. Charai de per tra wen. Phi de. Nga sa tu thaw de ong ktah u trei chi nai ka noh chi sngi ktah da wei juat sngi ktah da wei juat kam. Buchuk re kumta ong bla man jing full man ktah sngi. Shu bla beit. Ti ano tat shu dap ju kpoh mano mala. Shu pyndap ko mano mala shu sem ïa i kmie kpia. Shu sem ka wan shu butu be. Njar da mano mano bla ka buchuk. Shu phi tangka. Bad duh to te nga san la ba kyrïaw de te ma te pat la kat nga ruh te wei kynthei ruh bat jok mat rei. Nga ruh um bat jok mat rei. Anai ti ti peit samla pahuh. Chi de um na no. Te nga ruh te wei bat jok ew jok bat. Tat ong mat ïoh bei ruh. Nang ong de i te tynmen dai ruh. Nga bat ew rei bat nga jok rei u wen. Ai thot no ai. Chang thot ban leh biang rei. Ai byrchang no ai. Ka mala e dur na. Dei ka rei. Ka mala ong long na. Hano a rukom. Dei la trai. Kata wei ka thik en rei te men peit men ïa ïa nga. Ade, ba dok peit. Te kynthei ar ngut peit. Oh, chaw beit. Tir. Ting kynthei. Tir. Ba fit ba. I biang ba. Man i kop ha ban ïa shong nga ba phi mar kawei ma. Kano ba i bit phi ban ïa. Kawei ba duk ba i bang la kane kham phung janjong. Kane la ba kham i bit. Kane ba. Jor la. Wei sngi ne. Wei sngi mno shu pynwit pynmong i bro ne ti ki jong ka jong. U yong ti mno shu wan tham wa. Ish, nam chir kynthei. Haduh ban da thung kongpong na rip, ha kat na rip, kane, ne singkai ne, kine ki singpo ïa la pang lat baroh khoit. Nam tam thul thaw. Dang da jing thei tang la thngat thngaw, ngol la dei lok ka miaw sha, thngat thngaw. Nga ken no. Haduh mynta. Ken no, nga na. Ngam su thul su thaw shu. Dei tang ka daw ba, peit kynthei, sa ur hangne ka riat, kane jingheh ka riat. Lait tang sai ban sa ïap na. Shong ra shong beit ka riat. Riat ba heh. Dei riat ba ïa, ba riat. Di wan no, di leit no.